Haba phai sha ka Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana jong ka sorkar pdeng, ka Food Corporation of India ka la shim ïa ka bynta ba kongsan ha kaban kynjoh ïa ki thong ba la buh. Ka FCI North Eastern Region ka pynbiang ïa u khaw bad u kew sha lai tylli ki jylla ka thaiñ shatei lam mihngi ba kynthup ïa ka Meghalaya, Tripura bad Mizoram lyngba ka PDS lem bad kiwei kiwei ki skim ba ïadei bad ka bha ka miat. U General Manager FCI NEF Region u SK Yadav u la ong, hapoh ka National Food Security Act, ka FCI ka pynbiang 12,862 metric ton u khaw, 1,829 metric ton u kew sha ka Meghalaya, 19,428 metric ton u khaw, bad 3,174 metric ton u kew sha Tripura, bad 5,480 metric ton u khaw sha Mizoram. Ha ka por jong ka khlam COVID-19, ka sorkar India hapoh ka NEF Region ka la sam 7,41,533 metric ton u khaw lyngba ka skim PMGKY, khlem da siew ei ei na ka jingmang hapoh ka NFSA lem bad kiwei kiwei ki skim halor ka bha ka miat. And accordingly, we are releasing that rice stocks and around 1,829 metric ton. Wheat also state government demands and we are meeting out that without any problem. We have so many that godown points in that Meghalaya.